Welcome guys. Yeah. Te mynta nga record ïa kane ka video ba kin tip ki paidbah mo shaphang jong ngi. Ngam sngew ruh ba ka dei ka short film. Nga sngew ba long ka full film da. Ka full film ba mih ïa Bijou ba eh tu ba ïa. Nga sngew ba Te hadien nga pynïaid mut ba dei fraud. Te nga ong eh nga ignore noh kein, ngam pynsngap ruh mo. Te hadien ba dei ong to sa leit ïa ai ka number jong phi mo, nga kwah ban ïakren bha bad phi, nga kwah ban ïa pynkynduh bad i Elvis mo. Ngan ïathuh ïa ki paidbah baroh phi tynnat ïa kine dei, ngan ïathuh ïa phi don kawei ka scene por ba dang sdang. Ngi lah mut wat da kawei actress dei. Number 2 pat pat nang. Ngan ïa Ka long, ka long bad. Perfect. It's like a wow. Best man. Nga ngeit U Blei un don ryngkat bad phi kumjuh bad ngi lang baroh khnang ba ngi lah ban trei shitom ban ïa pynmih biang ki film ïa phi, phi ruh phi lah ban peit ïa kine ki film, pynïabha kamai kajih. Te tang katta nga ong ïa phi paidbah, khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi. Bye bye, see you guys on the next episode. Bye bye.